Ko hynmen ko para, khublei ïa phi baroh. Ngi nang ïai bteng ïa ka jingpuson jong ngi halor kane ka aïom Lent. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi halor ka Salm 51:10. To thaw ha nga ka dohnud kaba khuid, A Blei. Ko hynmen ko para, ngi baroh ngi donkam ïa ka jingkhuid ha ka jingim jong ngi. Ka aïom Lent ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi. Namar ka ktien U Blei ka ong, suk kiba khuid ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. Bad mynta ngi sngewthuh, bun na pdeng jong ngi ngi dap da ka jingsngewsih hapoh ka dohnud jong ngi. Ngi don bun jait ki jingmong, don bun jait ki jingdom, ki jingbitar hapoh jong ngi. Bun ki briew ki dap da ka pum bum suda ha ka jingim jong ki. Kum ka jingkangid ka dap da ka pum bum kaba khang ïa ngi ban ïohi ïa kiei kiei baroh habar. Ha kajuh ka dur haba ngi don kali, ngi sngewthuh man ka sngi ki pynkhuid ïa ka kali, ngi pynkhuid ïa ka ïit jong ka kali. Lym kumta katba ngi ñia kali ngim lah ban ïohi bha ïa kaba ha khmat. Ha kajuh ka dur ko hynmen ko para, ha khmat jong ngi, ha ka jingim jong ngi, U Blei u ap ïa ngi, U Jisu u ap ïa ngi da kaba khot ïa ngi, da kaba wer ïa ngi ba ngin dup nang jan baduh. Bad U Jisu u wan ha syndah jong ngi kham kyrpang ha kane ka por ban dup pynkynmaw ïa ngi. Ngi don bun kiei kiei baroh ha ka dohnud jong ngi. Don bun ki briew ki sngew pang ha ka dohnud. Don bun ki briew ki sngew marwei ha ka jingim jong ki. Don bun ki briew ki sngew kynjah ha ka jingim jong ki. Namar bun ki daw jong ka jingtngit bad ka pop ka bit ïa ki. Mynta U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ba ngin nang puson jylliew, ngin nang pynlut ïa ka por jong ngi, khnang ba ngi lah ban sdang ïa ka jingim kaba khuid sa shisien. To ngin aiti ïa ka dohnud jong ngi ha U Trai. To ngin nang puson jylliew, ka don aïu ha ka jingim jong ngi. Kaei ka daw nga im kumne? Kaei ka daw nga sdang ban im blem blem? Kaei ka daw ngam lah ban ïeit shitrhem ïa U Trai? Kaei ka daw ka jinglong jong nga kam ju kylla? Lehse ko hynmen ko para, ngi don kaei re kaei kaba dang sah ha ka dohnud. Lehse ka la tngit da kiei kiei baroh kaba la rung hapoh jong ngi. Lehse na ka jingïadei jong ngi para briew, lehse ha ka jingleh bakla jong ngi, lehse namar ka jingmlien ba sniew jong ngi, ngi la lum bun ki pum bum ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. To ngin pynlut ka por jong ngi da kaba puson ïa ka jingïeit.